ki khubor ki babanya. Menteri rang badu kariu Narendra Modi hene kasngi. Ulah pelat ya ke mass outreach campaign ka bashi benai linter jong ka seng BJP kum kadak banraki ya ka jingdap khandai snem ka jing yo sensyar ka sarkar NDA na Ajmer menta kasngi. Da ka ba ajing kran ha ka jing ilang patba. Modi ulah lej haswa sha ka nong ba bakhut jong ka pushkar. Kinong yalam jong ka seng BJP ka jela kilo ong ba menteri rang badu kariu ulah lej duai ha Brahma Temple bat hadin kani ulah lej ngo ya ka ghat. Na pushkar ulalit kmipat ya kakayat Vishram Sthali kabadan ha Jaipur Road ha kaba ula palat ya ketika campaign bat ai jingkran ya kipat ba. Kinong song snong jong kinong yalam kaseng BJP na ki 100% li ki Assembly Constituency bat pratli ki Lok Sabha seat ki lai shimenta ha ketika jingelang pat ba. Da kababu ya kapang pedeng Seva Sushashan bat garib kalian lapen inam ru ya ki skim ke sorkar pedeng bat ya ki nong yo jing mentoy ki bela ai da ke sorkar NDA ka bela lam khamat da ka seng BJP.